ban wanra ya ka khut ka suba bat ban penblin ro ya ki nong shong snong bakin long ki ba atakar ha ka kam le khoi kapadai kawe na ki kam ki ba kongsan ha ka jing imbreu ka dorbar snong nong po ne ka step kalayo ban penlong ya ka jing pen khut snong ka ba shisin chisnem ha ka ba ki pai ba nong shong snong klai mi renti ban pen khoi ya ka snong ka thau ha ka ni ka sngi na ka liang ka dorbar snong kala khot sngo bha ya ki nong mi khmat jong ka nong po constituency ki ba kenthup ya u MLA ka nong po constituency u ba meral bons im kumu kongsan lembat ka kong rona khamde ka MDC jong ka nong po constituency harangkat uba Matthew Kenneth Makodo u nominated MDC jong ka KHADC uba meral bons im kumu nong mi khmat ul IT ya ka work order sha ka dorbar snong na ka batna ki kampan roy ha ka snong ha ka ju ka por ul IT ru shipotli ki ding lathi bat shipotli ki toslight na ka banta ki pulit snong lane ki VDP ka snong ha ka ne ka jingyalang la don rangkat ru uba Sylvester Mansong u rangba snong ka snong nong po uba Anthony Suchiang u secretary snong uba Plila Tiuso u assistant rangba snong uba Linus Lengdo u sordar ka right nong po lembat ki wei de ki reu rangba iparlok MDC ong ba kane ka detang kadak kum ka jingpen kan mau ka yang ngi dan rei ngaru nga menjur ban ong ba man ka si sa jan ngi ya mi nong snong teng nga klet ban mi nong snong ya kitu ki kena bayasa bat ngaru nga klet ban ong jat bang ade MDC nga klempat siu fine hadu mentaru en rei don ki por ki ba ngam la ban mi na kaliang ko jonga ku ble shibut te rei nga kentulang ya la de shwa bat yang ngi lang baro mala da de bang mi man ka Saturday man ka si sajan bat bangi pen khoji man ka minit man ka kenta ka bang kren ni ka ju shikaju ngi saryeng na yeng ngi berat hasurok de imat ka nom khoju lano te ka ne ka por nganom kren bun ktin ha ka ban na kaliang ka jongaru nganom don AA ban ya simbenta ka ne ka por I perlok MDC jongai nominated MDC mentate pimi chano ro hakane ka social media te yo ibet ngai hi kilaya poi shopo delhi ban ngai scam ba yo la se don AA ka ba kilala ban wan ra nang te la da don nang ti nganga ong ka nong po ka de ka ba don bok tam namara ka chaka ba phin yo Shipodingka ngilayo arpodingka shipoling ba jong ha shipoling ba jong I nominated MDC jong e ngapen kan mau ya piang ne snutanat pelat ngadap da ka jingkemen na ka ba ka don ka we ka snong kabamat ya ka jing e na ka daw jong kan ne ka jing penculor jong ka mariang ngilej mi shati bat ka e ka ba ki ong kongret yong to ngila long ki ba don pok hadu kata ka bangin submit ki list katu kan ne shapi katu kat ne sha I nominated MDC jongi mat ka e ka ba yo nang ta ka long ha ka jaka bangin yo shipongod ngi yo arpongod na mar ngi asam mar shipo de kata ka de ka bok ka no siep jong ka nong po constituency ka ne ka kep ka ba menta tengah ngai scam baleng ba ka jing ya don jongi kum kinong mi khmat ki beret e arngot ngi ya don ngin ya combine lang inong mi khmat I barang ba jongi I don hang ne ngangai scam bangin dang ya tre rengkat na ka por sha ka por ngin dang ya pentelun kat ka pakot kebun kebun tre lang ban pentik kena bagi jingira beper ki badi ban poi hakini kisnong kin poi ha kelenti ke badi Borok sikata kiwan gijingerap ngamong bakiman kiwan kipoi iyo gijingerap tang benlong benang kampen bah benang kampen ijenat cucu idon kam benle gane namar kata gijing kedu gejongai pin marum dasi gidan hagane ke program ka bakren chapang gijing pen khuchnong gijing khuj gijing suba kilong sem pilai jule borok sikata pila persyang Tama teng ladagi persyang ru ladagi nala kimbiang ladagi surok senong kimbiang ki footpath kimbiang ngile khut tang haying tengila ke nyapo kompon la jong dagi mi sabar gimla wala kataru hagini ki katto kan itli kisnem ki blale ngila persyang ban address ye gini gijing e kat pala akabadi begini gilenti yat kali lani ki nala ki drain por slap bako kan nomblok gila liak huj ha pelau lajong lada por liur por slap pachli biang kanala ka poi pelau jong itu ngin le kumna ka poi ying sejaro ka poi ka mrasam kairo ki ying di badon kam hapo kidan ki benta
Di nomor kata ke jing kentu ke jonga kalong. Ya ka executive committee. Bahagi ni kisngisian kan sakhot ke jing elang ka baidi bat kirang basnong bat ki executive committee jong kini ki area ki padang hap opok kanong potong. So bahaban ai ke jing trilang nilai penbej baru deputy commissioner. Age baidi bat kini margani kandi ke sinjam ya ka bagawai ni sinjam kalau ada pensenang manhagani aga baidi bat ka ba kajing berat nyut siti sebum syangling wa mathiu la keren manne kadai hok ke nom syangling ro bakin persya mar buka kombret kam longsuk ke babit ke babiang la subret kat balap ke basem ginyut la poi hadu hajan senong de mardor ha tu kapor nagliang komnong mikmat kajing trilang jong kirang basnong ke beli sibun ha ke bangi nabu da ka management committee ke batamai ke bala klik da deputy commissioner bailong member sekretari di ADM bat mata kalian baik kalau long laga jong ke management committee nam tekani ke ditik tang dang mata ka di jeka berenyut ha syangding ke management committee ke baskem lade banbu menta bat ngilebu igi beri igi babiang bat ha ke baidi bat ke jing nang pen bahaya ke di jeka tenyut ke balong kat kum ke juk ke pementa ngidang wat ya ke jeka ke batmai marugati ke jaka baron hang thi ke balai song baha da garai nong po kampat biang la dagin le haka kat kum ke jing don kam juga juk ke mamenta